Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan kren ha kane ka por ka long na ka kitab ka jong u Joshua, ka lynnong kaba 24 bad ka dkhot 15. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Kata ka long ka bynta kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por. Bad lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Kane ka long ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Kaba la shim na ka jingkren ka jong u Joshua, u nongïalam jong ki Israel. Kine ki kyntien, kine ki jingkren ki jong u Joshua, kine ki long ki bynta jong ka jingkren kiba khatduh eh ki jong u Joshua shuwa ïa kaba un ïap noh lane ba un khlad noh na kane ka pyrthei. Kum u nongïalam uba sheptieng ïa U Trai, kum u nongïalam uba pynkohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Trai uba U Blei, uba la ïalam ïa ki Israel naduh shuwa ba kin jam sha ka ri Kanaan, mynba ki dang don sha shiliang jong ka wah Jordan. U la ïalam ïa ki, la jam lyngba ka wah Jordan sha shiliang sha ka ri Kanaan. Uba la mad ïa shibun ki kambah bad ki jingleh phylla ki jong U Trai. Ki la jop ïa kiba bun tylli ki shnong. U Blei uba U Trai u la leh shibun kiei kiei kiba phylla bad kiba bha na ka bynta jong u bad jong ka jaitbynriew Israel hi baroh kawei. Mynta haba ka por ka jong u, u la sngewthuh ba ka por ka jong u ka la jan poi sha kaba kut artat. Kine ka long ka jingkren, ki ktien kiba khatduh ka jong u Joshua, u nongïalam uba sheptieng ïa U Trai, uba ïaid ka lynti ka jong U Trai, uba pynsngewbha ïa lade ïa U Trai. U don ka khubor na ka bynta ka jaitbynriew. U don ka khubor na ka bynta ka jaitbynriew Israel, ka jaitbynriew ba la jied kyrpang ka jong U Trai. Ba ïoh kumno re kumno, ïoh ki klet noh ïa u, bad ïoh ki lyndet noh ïa u, bad ba kim nym shakri shuh ïa u. Ka dkhot kaba 15 ïa kaba nga la pule bad kaba nga kren ha kane ka por, ka long kawei na kita ki bynta jong, kawei na kita ki jingkren kiba khatduh eh ki jong u Joshua ha shuwa ba un khlad noh na kane ka pyrthei. Kumto naduh ka dkhot kaba 14 ter ter u la ong, mynta namar kata to sheptieng ïa U Trai, to shakri ïa u ha ka jingjanai bad ha ka jingshisha. U ong, to ïeh noh ïa kita ki blei kiba ki kpa jong phi ki la ïa shakri sha shiliang kata ka wah bad ha Egypt, bad to shakri phi ïa U Trai. Ka dkhot kaba 15 u ong kumne, bad lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai. Bad lada kam ïadei ïa phi. Kane ka long ka jingkren ka jong u Joshua. Hadien ba u la pynsngew ïa ka jingïaid lynti ha ka jingïalam ka jong u, ïa ki kam phylla, ki kam bah, ka jingleh ka jong U Trai uba U Blei. Katno u la leh ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta jong ki. U la ïalam ïa ki da ka kti kaba don bor, da ki jingeh, da ki jingïaleh, da ki jingïaid lynti. Trai u la kner ïa la ka kti, u la pyllait na kita ki jingeh. Hynrei mynta ka la dei ka por ïa kaba un khlad noh ban sa wan shimti da kiwei pat ki nongïalam. Namar kata u sngew sheptieng ïoh ka jaitbynriew Israel kin klet noh ïa U Blei bad kin ym shakri shuh ïa u. Namar kata kum ka jingpynskhem ïa kata, u wanrah ïa kane ka khubor, ïa kane ka jingkren, ïa kane ki kyntien ba ïoh kin klet noh ïa u. Hynrei ha ka jingshisha ba kim dei ban klet bad ban ïai shakri beit ïa U Trai uba U Blei. Hynrei u ong na kine ki kyntien, bad lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai. Hooid, kumto lada pynsngew ïa ka jingleh phylla ka jong U Trai, ïa ka jingleh ïa ki kam bah, ka jingïarap ka jong U Trai, ki por jong ka jingeh, ka jingkot lad. Hynrei u ong, Lada kam sngewdei ïa phi, lada wat hapdeng katne ka jingleh ka jong U Trai, kam i dei ïa phi ban shakri ïa U Trai. To jied ma phi ha kane ka sngi. To jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Kane ka long ka khubor ka jong u Joshua shuwa ïa kaba un khlad noh na ka pyrthei. Ka long ka khubor kaba khatduh ka jong u Joshua sha ka jaitbynriew. Ka khubor kaba khatduh sha ka jaitbynriew Israel. Ba lada kam i dei ïa phi ban shakri ïa U Trai, ïoh kumno re kumno, phim sngewdei, phim sngew i dei hapdeng katne ba U Trai u la leh. To jied hi ma phi ïano pat phin shakri. Ïano pat phin shakri. Hato phin shakri ïa kita ki blei kiba ki kpa jong phi ki la shakri, kiba don shatai sha shiliang jong ka wah? Lane ïa kita ki blei jong ki nong Amor, ki bym dei ki blei kiba shisha, ki long kita ki blei thaw kiba phi shong ha ka ri jong ki? Hynrei u pynskhem ïa kane da kaba u ong, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. U ong lada phim sngewdei bad phim i dei, hynrei ma nga ngan ym lah shuh ban kyntait ïa ka ban ïehnoh ïa U Trai. Ma nga ngan ym lah shuh ban kyntait ïa U Trai lane ban ïehnoh kaba shakri ïa U Trai. Ngin shakri ïa U Trai haduh kaba kut jong ka jingim. Ki paralok ba ïeit, ki parabangeit khamtam, kane ka khubor ka long ruh ïa nga bad ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Peit bha ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei, kumno U Blei u la leh ïa ka jingim jong ngi, kumno u la pynim ei ïa ngi, kumno u la siewspah ïa ngi. Mynba ngi dang long kiba tlot bor, u la ïap na ka bynta jong ngi. U Jisu Khrist u la wan sha kane ka pyrthei ba un ai ha ngi ïa ka jingim bad u ai kyrhai ïa ka. Bad ban pynïoh ïa kata, u hap ban aiti ïa la ka jingim, da kaba u aiti ïa la ka jingim halor jong ka diengphna ban ïap ka jingïap kaba kordit. Ban pynïoh ha ngi ïa ka jingim bymjukut, u hap ban shim ïa ka lynti kaba eh, bad kata ka long da ka ban aiti ïa la ka jingim ban ïap halor jong ka diengphna. Bad ym tang kata, kiba bun kiei kiei kiba U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi. Trai u la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi ki liang baroh. Trai u la ïada ïa ngi hapdeng ki jingeh, hapdeng jong ki jingkhuslai, hapdeng ki jingsheptieng, hapdeng ki jingkut lad, hapdeng ki jingshah kren beiñ, hapdeng ki jingshah kynthoh kiba bun. Trai u dang bat skhem ïa ngi, u dang ïalam ïa ngi haduh mynta. Ngim shym ïaid hi da lade. Ka don ka bor ka jong U Trai, ka don ka kti kaba la kner jong U Trai, ka don ka kti kamon ka jong U Trai U Blei. U Blei Jehobah, U Blei jong ki Israel, U Blei jong ngi, u don bad ngi, bad u ïaida, u ïaida, u dei ker, u ïaida ïa ka jingim jong ngi. Te hynrei bun sien ngi kum ki bangeit, kane ka khubor ka dei khamtam ïa ki khun ki jong U Blei, ïa ki briew ki jong U Blei, ïa ki khun Khristan. Bun sien ngi la ngeit ïa U Blei, U Blei u la leh phylla, u la leh bha ïa ka jingim jong ngi. Kaba donkam ïa ngi tang ban shu ainguh ïa U Blei. Kum ong u nongrwai Salm, ka Salm ba 103. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u. Ka la dei ïa ngi tang ban shu ainguh bad ban pynkohnguh ïa lade ban leh ïa ka mon ka jong U Trai bad ban shakri ïa u katba dang im. Kumba ong u nongrwai sha mynsiem, Trai Kynrad, ngan shakri ïa me katba jingim ka dang sah. Kano kano ba me ong te ka kloi ban leh, ngam kyrngah. Ngi la dei ban shu leh tang ïa ka mon ka jong U Blei bad ban ai ïa ka jingshakri bad ban mane tang ïa u. Hynrei ngi im ha ki sngi kiba ngi ïohi ba ka don ka jinghiar ka jingshakri ïa U Trai. La ka long ka jingshakri ha ka jingïashakri lang, ka jingïamane, ka jingshakri, ka jingïaseng lang. Kaba long ka rukom ïa ki bangeit ba ngim dei ban ïehnoh ïa ka jingïaseng lang kumba dei ka rukom. Ba ngin ïoh mad shibun ki jingkyrkhu lyngba ka jingïasyllok para bangeit haba ngi shakri ïa U Blei. Hynrei ngi don shibun ki jingleh klet, ki jingleh sting bad ngi ñiew ïa ka jingshakri ïa U Blei kum kaei kaei ka bym dei kaba kordor, kam dei kaba khmat eh. Ngi kham jied ban pynlut por sha kiei kiei kiba don sawdong jong ngi. Kiei kiei kiba don sawdong jong ngi ki la ïeng kum ki blei thala kiba la pynbakla ïa ka dohnud jong ki khun ki jong U Blei. Don bun kiei kiei kiba don sawdong jong ngi kiba ïeng kum ki blei kiba thala ban pynbakla ïa ka dohnud jong u paidlang jong U Blei. Ka la dei ba bun sien ngi kham noh ban leh ïa ka mon ka jong ki, ban pynsngewbha ïa ka pyrthei, ban pynsngewbha ïa ka doh, ban im bad ki jingsngewbha jong ka pyrthei. La ki long ki jingïabam ïadih sngewbha, ki kam sngewbha, ki kam awria, ki kam pynlut phut, ki kam pynlut por shane shatai. Wat ha ka sngi kiba ngi dei ban shakri ïa U Blei, ki thylli ki jingmane, ki thylli ki jingshakri Blei. Ym tang kata, ym tang ka jingshakri Blei ha kaba paw, ha kaba ïadei ban ïashakri lang. Hynrei ka don ruh ka don ka jingduna, ka don ka jingtroiñ haduh katta katta ka jingshakri kaba shimet bad U Blei. Ngim don por ban ïasyllok bad U Blei, ngim don por ban ïaduwai bad U Blei man la ka sngi. Ngi pynlut ïa ka por jong ngi sha kiei kiei kiba long thala bad ki bym tei ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Ngi la pynlut lehnohei ïa ka por kaba kordor jong ngi sha kiei kiei ki bym tei. Namar kata ngi kylla long sdot, ngi kylla troiñ, ngi kylla tlor, ngi tlot ka jingngeit bad ngim don bor ei ei. Ngi kylla long ki Khristan kiba tlot, ki Khristan kiba khrew, ki Khristan ki bym don ka bor, ka power ban ïa fight, ban ïaleh ïa ki jingeh, ban ïaleh ïa ki nongshun, ïa ki bor jong ka jingdum, ki bor jong u bymman. Ngi shah jop ha ba bun ki liang. Namar kata ka khubor ka jong Joshua ka long ruh ïa ngi ba lada kam ïadei ïa ngi ban shakri ïa U Trai, lada kam ïadei ïa phi ïa nga ba ngin shakri ïa une U Blei jong ngi uba la leh bha ïa ngi, kata te to ngin ïa jied hi pat ha lade. Joshua u ong lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. To jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïehnoh ha ka jingsngewthuh ka jong ngi shimet shimet. Ngim lah ban pynbor, ngim lah ban pynbor ïano ïano. Bad wat u Joshua ruh u khlem pynbor. Hynrei u shu ong ba lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita ki blei kiba don sawdong jong ki. Te hynrei u ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Sngewtynnat na kata ka khubor ka jong Joshua ka long ba u paidlang Israel ba ïohsngew ïa kane ka khubor ka la ktah ïa ki. Ïohsngew ïa ki kam kiba bha ki jong U Trai ba U Blei, ki kam bah, ki kam phylla, ka jingïarap ka kti ki jong U Trai. Da kawei ka sur ki la ong, ïa U Trai U Blei jong ngi ngin shakri. Ka dkhot kaba 24 jong kane ka lynnong kaba 24 ka ong, uta u paidlang u la ong ha u Joshua, ïa U Trai U Blei jong ngi ngin shakri, bad ïa ka ktien jong u ngin kohnguh. Kata ka long ka khubor kaba sngewtynnat. U paidlang Israel u pynsngew ha khmat jong Joshua. Hadien ba la ai kane ka jingkren, ïano phin shakri. To jied hi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Paidlang jong U Blei, u paidlang Israel u ong, ïa U Trai uba U Blei jong ngi ngin shakri, bad ïa ka ktien jong u ngin kohnguh. Kane ka long ka khubor ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei, ki khun jong ka balang kiba don ha kylleng jong ka ri bad ka jaitbynriew, kiba don ha kylleng jong kane ka ri bad kylleng sawdong jong ka pyrthei. Kaei kaba ngi dei ban leh? Hato ngin ïehnoh ïa U Blei? Ngin kham jied ban shakri bad ban leh ïa kiei kiei kiba don sawdong jong ngi? Ngin kham jied ban pynsngewbha ïa ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, ka jingsarong thala jong ka jingim? Lane ngin kham jied ban shakri ïa U Trai? Paidlang Israel da kawei ka jingmut hadien ba la ïohsngew ïa ka jingkren Joshua, ki ong, ïa U Trai ngin shakri, bad ïa ka ktien jong u ngin kohnguh. Bad ai ba ma ngi ruh ngin kut jingmut da ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut ban ong, ïa U Trai ngin shakri. Hooid, kam pher la ngi la ïaid jngai na U Blei, ngi la ïehnoh kaba shakri ïa U Blei, ngi la kum klet ruh ïa U Blei, kynmaw ïa kane kawei ba U Blei um pat shim klet ïa ngi. Ngi dang dei ki jong u. Namar ba ngi la aiti ïa lade ha u, ngi dang dei ki jong u. U kwah ïa ngi ba ngin phai sha u bad ba ngin leh ïa ka mon jong u. Namar kata kane ka dei ka por ha kaba ngin phai pat sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, bad ba ngin pyndem rit ha u bad ban ong, Trai, kum ma nga long nga wan ha khmat jong me. Kine ki lynti kiba nga ïaid baroh shi katta pleng ki la pynbakla ïa ka jingim ka jong nga. Kine ki la ïalam ïa nga sha ka lynti jong ka jingjot, sha ka lynti jong ka jingïap bymjukut. Hynrei nga sngewthuh ba ka lynti jong ka jingim ka dei tang da kaba leh ïa ka mon ka jong me, bad ba dei tang da kaba pdiang ïa U Jisu u Nongpynim, bad ban leh ruh tang ïa ka mon jong u, ban shakri ïa u ki por baroh. Kum u paidlang Israel ha ki sngi jong u Joshua, ngi ruh ngin ong, ïa U Trai U Blei jong ngi ngin shakri, bad ïa ka ktien jong u ngin kohnguh. To u paidlang jong U Trai un ong kumjuh ha ha kine ki sngi. Ïa U Trai U Blei jong ngi ngin shakri bad ïa ka ktien jong u ngin kohnguh. To ka pyrthei kan kylla katba ka kylla. Ka imlang sahlang kan nang phai dien, A Blei. To ka pyrthei kan nang ïaid na ka jingjot sha ka jingjot. To ka mat ïalong katba ka long kine kiei kiei sawdong jong ngi. Hynrei to ngin ïa ong lang bad u paidlang jong U Trai. Ïa U Trai U Blei jong ngi ngin shakri bad ïa ka ktien jong u ngin kohnguh. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.